Ka Hima Mylliem ka la bthah ïa baroh ki trai dukan ha Ïewduh ba kin wan register ha ka Hima. U Myntri ka Hima Mylliem u Bah Midnight Kharlukhi haba kren ha ka 30 tarik u Nailar 2024 ha ka jingïalang plie ïa u mat u Bah Bull N Lyngdoh, u la ong ba khnang ban teh lakam ïa ki kam sniew ha Ïewduh, ka Hima ka la bthah baroh ki trai dukan kin register ïa ki dukan jong ki. Ha kajuh ka por, halor kane ka sienjam ba ka Hima ka la bthah ruh ba baroh ki dukan ki dei ban khang noh hapoh 10 baje mynmiet. Ka la mana pyrshah ruh ban pynlong ïa ki jingkhalai, jingsah miet ban die kiad be-aiñ. Ïa kane ka hukum la pynmih ha ka 22 tarik u Nailar 2024. Jong i, lane mano ba long trai ïa ka dukan jong phi. Khnang ba kine kiei kiei baroh ngi lah ïa ka ban pynbeit ha kaba bun ki kam. Kata ruh ka dei kawei na pdeng ki lad ki lynti ban plie lad pat ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi ban ïakit lang, ban ïabah lang ha ka khaïi ka pateng. Lyngba kum kita ki jingpynbeit, ngin kyntu ruh ïa ki trai dukan, la ki long ki paradoh snam ki jong ngi, ban plie lad plie lynti ïa ki khun samla. Namar ngi ïohi ha kane ka juk kaba mynta, ki paradoh parasnam ki jong ngi, ki khun samla, ki la nang ban kiew ha kaba bun ki liang. Ki la, na ka liang ka dorbar jong ngi nga ïaid shaphrang, bad ha kajuh ka por nga kyntu ïa ki nongshong ïew kiba don lang kiba lah ïa ka ban ïohsngew ba kin hap ban wan register hangtei hapoh office jong ngi, khnang ba kan long ka lad jong ka jingïada. Ngi lah ba ngi lah ban buh beit buh kti ïa ka khaïi ka pateng hangtei ha Ïewduh. Sa shisien.